Ha ka step sngi U Blei, 3 tarik u Nailar 2025, ha ka Mass bakhuid na ka bynta ka Jubilee ki samla ha Tor Vergata, Nongbah Rom, u Kpa Bakhuid Pope Leo ba 14 u la pynkynmaw ïa ki khun samla ba U Blei u dei ka jingkyrmen. U la khot ruh ïa ki khun samla ba kin ïaid ryngkat bad U Blei sha bymjukut, da kaba buh jingmut ba U Blei u tied ïa ka jingkhang jong ka mynsiem jong ngi baroh. Ka sneng ka kraw jong u Pope ka la sdang da ka jingpyrkhat shaphang U Khrist uba la mihpat, uba pynkylla ïa ka jingim jong ngi, uba pynshai ïa ki jingsngew para briew, ki jingkwah bad ki jingpyrkhat jong ngi. U la kdew sha ka jingpule kaba nyngkong na ka kitab jong u Kohelet, kaba pynlong ïa ngi ban pyrkhat shaphang ka jinglyngkot jong ka jingim jong ngi ki briew. Ym shym la thaw ïa ngi ha kane ka pyrthei ban shu shim sting ïa kiei kiei baroh. Hynrei la thaw ïa ngi ba ngin pynkylla bad ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi lyngba ki jingai sngewbha jong U Blei, la ong u Kpa Bakhuid. To ngin ym shukor ïa la ki dohnud da kaba pyrshang ban pynhun ïa ka da kiei kiei kiba tad dor, u la ong. Ha jaka jong kata, u la pynshlur ïa ki bangeit ban sngap ïa la ki dohnud bad ban rah ïa ki jingthrang bad ki jingsliang sha U Blei. Da kaba leh kumta, ngin sa shem ïa lade ha khmat jong u, uba ap ïa ngi, uba tied ïa ka jingkhang jong ka mynsiem jong ngi. Da kaba shim ïa ki kyntien jong u Augustine Bakhuid, u Pope Leo u la batai shaphang ka jingwad jong u riewkhuid ïa U Blei, da kaba pynpaw ba ka jingkyrmen ba shisha kam shong ha kiei kiei jong ka pyrthei, hynrei ha uta uba la thaw ïa ki. Da kaba pynskhem ba U Jisu u long ka jingkyrmen jong ngi, u la kyntu ïa ki samla ban ïaisah hajan jong U Blei lyngba ki jingduwai, ki sakramen bad ki kam leh isynei. Da kaba shim ïa ka nuksa na u Pier Giorgio Frassati ba la kyrkhu bad u Carlo Acutis ba la kyrkhu. Da kaba aiti ïa baroh ki khun samla kiba la don lang ha kane ka sngi kaba khraw bad kaba kyrpang ha ka Maria Theisotti, u Pope Leo ba 14 u la pynkut da kaba kyntu ïa ki ban ïaid da ka jingkmen ha ki dienjat jong U Jisu Khrist bad ban ïasam ïa ka jingngeit jong ki sha kiwei pat.